Uba dawan mon pachang ubadei u advocate na klerian East Giant Hills ulapha da kajing ujor sha u superintendent of police ka district ha kabaya dei bat ki trok ki baket iki mau he bat maurin ki babu kajing ma ka bakrawe ki pat ba nonglet nongwan hapo ka district namar kajing bam biang kilat jingada lingba ukurbo uba dawan mon ula ong bala sakhi bunsin ba ki trok ki baket mau ba bat maurin kim ju tap hai ki mar da ka tarpolin lani kim ju pendan kam de ki weipat kila jinga da ki badan kam ula ong baka ni ka jingbam shimkya ka wan ra jingma ka bakrawi ki kalirin kum ju iki brio ki bayat lenti namar ka don ka jingma ba ki mau ki la ban hap na ki trok ki badang yat bat ka bala ban wan ra ki jingja accident jingju lori ki kali ni ki jingyap ni jingman sawi ki brio ngakwa ban pentip kerpang ya ka wei ka jingja ka bangalamat hi yaladi ha ka shitarik banai basan archa punrio ha ka ba wei umau ba ula hap na ka wei ka trok ka bakit mar ka ba omdan ka nu ko kala jinga da ni jingte jingtap ta polin ka ba biang uni umau ula jandei ya ka kali jonga ka bala banwan ra jingjulor ka bajur ne wat ka jingyap beriuru kani ka jingja ka pen ishai baka don kam kirki ban pentre kam ting e kindon na ka benta kila jingada ong uba dawan man hakabaya day bat kani ula kintu ya USP ba unshim kia mardor bat le persha ya kum kini gitrok ki bakit mar hakarukam ka bumsngan ban pentre kam ya ka jingat be jong kila jingada kintup ya ka jingtam ba jingte bhai ki mar ula kintu ru bakan dan ka jingpit banya ka baman kapor kenang ban pengat bat penshitam ting e ikiba le persha kenang ban khanglan na kino kino ki jingja basngusi ki bala ban wanja kani ka kam ka kata bet ya ka jing shngan jong ki pat ba bat ka jingle kloi kanya rap shibun banya da na ki jingja basniu ha ki srok ula ong